football kada gejing elaka ka babaro kinang bat sutanat banyelaka habai nu jor bat kibai pat gejing elaka hakane kejela bat le se na gejing testa jongka to ka ningut kane gejing elaka kan sanang kiu ya kane la pensisha da ka wei ni kikan ho ni elaka kejela ka Shillong Lajang Football Club hakaba kala yorung banyakun haka First Division League Football ka balong ka Lampung elaka ka bahetam hakari India ka Shillong Lajang Football Club ka dei ka wei ni ka kunhon ni lekai football ba paunam ka jila bat kane ka kunhon amtang ba kale lekai ha Kalampung Super Division ha ka jila hendrai kale shimbentaru ha ka ONGC Second Division League ha kane Kalampung ni lekai ka Lajang ka Aireng ha ka First League ba de kun persha ya nyau teliki kunhon ba paunam ka ri bat ha ka jai lekai ba kinong ni lekai bat ka jingyo jongka ban kurbon point ha ka First League kalayo ay kalat bandrung siya ka Second League jong ka Second Division kabalalong ha ka Gurgaon ha ka Jila Haryana ha ka Second League jong ka Second Division kalajong kale kun Sansien ha ka ba kalajob Laisian daga Bapinrem ya ka ONGC ka Sisa Football Club bat ka Pune Football Club hendrai kala Syarem Arsian ha ka Viva Kerala bat ha ka Salgaonkar Football Club kalajong kalayo kendai point bat kani kalabu eka ha ka Kerdan Baar Kadbai ka Kerdan Nukong Pat labat ka Salgaonkar Football Association kabayo Shipho Point. Kalajong menta kalayo rung sa ka First Division League bat kani ka jingyo jongka banekun ha kani ka Lampung kalong ka History ka Jila Meghalaya ban Aireng ha kani ka Lampung ka Bahe. Ka jingyo rung kalajong sa ka First Division League amtang bagalawan ra ka nam ka buram ya ka Jatan Rio. Nrewat ka Jila hibaro ka wei. Kabadang don kam men penpah su ekarukam yelekai bat kumjoru ban penbiang ngi madan ki bapaka kumelong hakibai pat ki jela lalor kini ke jela jeni ke dairi ban kring ni kinong betengka rang bakibai pat ki kinhon yelekai football na ke jela kinyo alat ban pun yelaki sap ripong haki Lumpung ki Bahe Tomantang ini kerang kendian ba ujana skatri jong kan kakan hon uba M Larsing Kasawian. Hello ba Ming? Hello ho ni nang ni kwa ban kali jing kali pi sno kuno halor ka jing yorong jong kan ka lajong sa kan ka First Division League Football ka badai ka Lampung ka Bahe tam hang ni pori India. Mas yono ni stop ka jing sno komen mat ka jing sno hon. Mengilala banya mereka yang kini kan sam kapan ingkong juga dari India baru away, but juga orang yang kermen rumah kini kerjing job kan pelat, but kan pelat jadi footballer nak kerja but haka tahan sate lambingi baru away. Te hato kadan mo kanu ka jingya pher ha ka rukam yelekai hakani ka jingelekai ka jingya kun hakani ka Super Division jong ka jala bat ka Second Division League ka jingya pher te kan Shillong ba ha ya ka standard te ka tani ka jingya pher bat ka yelekai polo tamba ka jing job jogi ka penpau ba kata standard kam dan ka different satu kata tamba kitis bila kaya ni suang no ki kham long experience ki na bila kaya ni ki player ki na kaya ki teams ki kham yo lot ni na kaya ki bon ki tournament ni so ha all India level the have experience level but at the standard of fitness but at a technical level ka kham long high level ni kan te halor kan ka jing job ka jong kan ka kunhon na jong ke yan pisno dai ban ai ka jing ro
kecil tu paling kongnya dengan hab abiaro yang player sih kita maki ya lalu di bulan Desember kita ya trash tom net dan sim di kajingnya orang tong dengan kan lecuki di hadir kata ingin habi ai kuplay ru ya ki pasba sabtam ki real football ada jelas jungi bagi dia maki ba ai sim ki players bagi ki board niya jungi football club hotel ada jelas bagi man wila ka jingi sini popular ru ya man kapor man point ya football kani kasing man jungi point ya football popular ka ai men save shy ki players bagi ni trash shito de bakatto ana ka player ru ya media samsam ki media ba ka jela ba I haven't seen players, but joy ki clubs, haka coverage yung ki cover mga football po magla. Te ngikit ba kityang ba kan hun kala jong football nai kan la ban kiu syaplang bat bakan poi ru syak ta thong ka bangi bar ngi ang not kan ka thong jong ka jing jam bakan wan ra na me kan ka jalla ka jongi. Te khule sibon ba mengo. Ta khule sibon ni ka por jong phi.